Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinongilam jong National People's Party jirang blok ki balasong jingelang kirki mentaka sngi kakal arterik unok pra hakalai mer naga benta banyak keren perkat halor ke jingmi sendat jong Pak Victor Rani MDC ke jirang constituency naga seng padlit ban penyesok ke kongres menhenin ke sngi kila kentat wari ke jing kenok jong tu MDC di kabaong pakim sim ladon satya ke jingmut sneu lani ke jing temu penduk tiket MDC yau na ke seng NPP. Kini kinong ilam jong kaseng NPP kila kubur ba kadon kasur kabalami ni kinong ilam ba Victor Rani sim ladan gajing yadai kabajan bat kipai ba Henry kata gajing ai jingmut jongki yeu kadai kumnu ba unla ban penbha bat yajan bat kipai ba ha kerukom terikam ban penduk tiket yeu. Susu kini kinong ilam kila pensyairu ba kiti kejing kentho jong ba Victor Rani ha gajing keren jong umen hinin kasngi kadai tang gajing penbi pai ba namar ba nakalyang jong kaseng nadu ba preston tensong beri state president jong ka NPP kila yale ban khot ya keren yu ba Victor Rani Henry ulah kentat ban le ya keren wadlah hadin bonsin kila kerpad yu namar ba uladan lupa ya gajing temu bat gajing mut ban rung sya ke kongres Presiden jong ka NPYF Jirang Block Unit te mas ni ya ka tuka kubor ko bami haki social media by Babu Victor i tentho ya ka party ka don ke ke conspiracy ka belong against ya i tengin nakaliang ka party ni kentaj mardor namar babalay man ka arpulai tarik Oktober jong lu snem haka jing sya ka jingalang ka bang ya don lang hang ni hapo khalai mer kalong ba ngin ya ai jingmut ye i namar ba hakini kisnem baro kini kisan snem iklem long in touch bat ki paj ba haka ba naka ground report kumangi ki batrai haki snong ba pher yo ya ka bad record tengi kentu ye i ba ma i in I concern ye ki paj ba but in perlong ya ka meeting naka por haka ba de bat ki jingalang paj ba la ka de haka om tang haka por election hanrei wat hadien ke election nu hanrei nadu ba ilong MDC ngimpat jui laning ngimpat juyo kawir ke baika separate meeting ke bamai kumu MDC ukhot yangi shaying jong i lane ukhot hakano kono platform ya ki leader lane bamai in organize ki kinja meeting haki snong ba pher handrei endala mi kata ka report ke bana kalian kum ki paj ba ke ba kilong disappoint ba ki ong yangi ba hakan ka kentil ada pipenyang biang Victor Rani ta kemut nginom I vote dalele ruem tengi kum ki party worker hakaying ka sem tengi discuss ying chi sem tengim tip pade ba mai idon da kawi pat ka jingmut ban penmi segi social media da ka bakan tho e ka party tetang ini ki kentin ki bakhandian ngasu mut ban ai jingmut ba ngi kum ka party hang ni hapo jirang constituency nadu ki yut hadu ki riurang ba ngiyak khlanhi kamdon hire ke kata ka baong ba kadon ke conspiracy shalandet ya i andre to ai kat ba dai kren yang ke ngingim songper bat ngim pediang hiru ya ke bam day tetang kini ke kentin ke ba khandiat ngasupan pau ki pat ba kane ke dei ka making statement kabala sushna namadan hamadan om kabala discuss hapo kayeng lengba ka jinga daun lang kilida nado ka eastern and western jirang te na kaliang jonga kumu MLA jong ka jirang constituency bat ha jokopor kumu president jong ka NPP jirang block nasoban penpau ya ka jinglengo bat ya ka jingkendit hadien ba ngilayo i kubor ba ba Victor Rani ila no ka party NPP balik ban penyesok syaka parti Kongres but halor kenika jinglet penyesok ke jongi syaka parti Kongres ha ke jing sisa kumban supan pau kemat jong pi baro nam ta ke jing tip ke jong pi na kaliang jong ka parti NPP kam judon kano ka konspirasi kumala keno lakren lapan pau menin haki jingkren ling baga social media haki meeting ke bagi pelong banong ba kadon ka konspirasi persya ya i ba Victor ni ban penduk tiket kalong ke babakla namar ba haba declare ya ka party tiket jong ke NPP haka santerik
jong ubanai jong mata ubanai du ubanai Desember kadba ka resignation jong i ba Victor klade ru Southerik but ya karai jong ka party tiket na ka jirang konsensi hadu menta ngirasa haka umdum ka jinglongo yanongin jit yanongin pha namar ba i ba Victor ila resign na ka party ka jongi but ngidon lang ringkat bat i district president nang ta i secretary jong ka block ro kumju but ki nongkit kam ki ba khmatam jong ka party ka jongi namne na po jirang block halor ka jingkren ka jong i MDC ba ki leaders jong ka NPP kila persya i ban ai tiket ya kane nga kubur ban ngai hap bat ka jingong ka jong i but kane ka jingong jong i ba Victor ba ki leaders jong ka NPP ki persya ya i ban ai tiket but nak benta ka jingtip ka jong pi baro ki pajba jong ka jirang konsensi ki leaders ki wanra ya ka feedback hakinong elam kilaban ai hu Emily kilaban pensngo paramaki halor ka jingyo jingtip ka jongki na ki pajba tenga tharai kin khamha ki leaders ki batip khamha ban batai namar ba maki ki asngo hakbede bat ka feel ka jong i MDC badai na kata kadaw na kaliang jong ki leaders ki kwa ban ai jingmut ba mai in kham ban le bha khanang ba ngin la ban nang ngin khan chu chu ba ka party ka jungi ngin la ban punjab suki i ha ka election ka ban sawan henrei pheuse kumala keno boong ba ka NPP kala kentaj ban ai tiket henrei kala abandai penban ka jingthmu ka jongki bakin mi no na ka party ka jungi haka last moment kaba mangingil sa haka umdum ngim tip syu ko ai ban le yano ban rai yuk candidate kumba layo snow na kaliang jong block president kalapoi kene khubor ke jing ba ut ke jing nam na kaliang pai ba kalalong ba sitom ha ke jing ban penjab ya new sitting MDC namar ba ke jing jingai jong i na ki pai ba ya lor jong ne ke jing ut ke jong ki na kaliang jong akum district president ngalakhot i ginong yalam baro jong block bat ngalali yalam siau state president sar prestun tensong din mangilalit man ya kendu ya sar prestun tensong ha kan nyutrek jong ubanai September te na kaliang jong kan nyutrek ubanai November na kaliang jong i ilaong ba ikwa man ya kendu hi dalade ya babu ya MDC babu Victor Rani nang tayo block president ya district president rengkat batu block secretary te kata sengi ban ya kendu kalong kandai terik jong manai Oktober mo te hakta kejing ya lek jongi tu laong na kaliang jong state president yang aku district president ba ngan pentip ya babu Victor Rani banwan ban ya don lang te sengi bat ya secretary rukum ju mon pentip lang tinggal pentip ya haka praterik hi ngala pentip ya babu Victor Rani ba state president ko aban ya kendu ya pi rengkat bat ya block president rengkat bat district president markum tahi kejubam ni kalong ba baling andang le ya kendu pat namar ba hagwi kesngi manga bat ki arngot pat ki MDC ngilit ban ya kendu ya state president maria rung state president uong bet babu Victor ka khubor phang jopi ka basneu ba la stom ban penjob bi tiong markum ta khlam da jubab syu sikin tin ru ngasuang play si bonsar ban ngami no te kande kala dei ka plan ka bana ri na benta ban mai tiket syu yang keempat don kano ru ka jing keren pang tiket rei kata ka dei jing seu jong i nak ta jing keren jong u state president ba pi pitlot palat phimla syu ban job kata bla penlong i ba imtre syu tang ban lek ban ya kendu ban state president dan hak tu step kendai tarik ru ngadang persyang hi ban khro na ru tarik ong ya lek habadang khot ya pi kadon ke ban ya penbej nomor 4 rai ke tiket te
Nrei wong be ngam lek syu te khnai terik mer step chua meni rung sya ka chambar jong state president yang lapun biang i wong bubu khilapui hang no jan pui ne em ngalong i phi ngam wan syu ngam don kam tu syu nga bangan don ha parti mat ngan syong no khop ngan num yele election syu lagi khun gi tiru kila ong ya ta kata kadika jubab na ka kaliang ka jong i nrei ha ka sauterik pade jong liu benai sauterik lapun yang a bekwa ya kendu bat ngalai kendu porjan met ilawan ai ya ka city resignation te hang de gen ka baga kwa ban pensyai ka long ba na kaliang ka parti ka klempat rai pang tiket bat empat declare hiru namaria ka list banengkong jong ki kandidat jong parti dang penmi ha ka santerik kaba mai la de resign ha ka sauterik da ka baong ba la reject ke tiket yang te kaso kani kalong ke babakla kan namar ba ilarai hi bai ong bala reject haba empat don ke du jing keren pang ta ka jing reject tiket ye